Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka All Meghalaya Road Roller Drivers and Handymen Association ka la lum lang ïa ki dkhot bad nongkitkam baroh, khnang ban pynlong ïa ka jingpynithuh ithaw ïa kiba ïatreilang. Kane ka jingïalang ka la long ha Alilang Hall, Lower Lachumiere, ha ka 26 tarik u Risaw 2019, ha kaba la wan ïashim bynta lang da ki nongñiah roller bad ki nongbud roller na ki bynta bapher bapher jong ka jylla. Haba kren bad ka Batesi TV, u Bah Shastar Wankhar, President ka Association, u la pynpaw ba ka jingseng ïa kane ka kynhun ka long ban ai jingïarap ïa ki para ba ïatreilang ha ki bynta bapher bapher bad ym ban ïeng pyrshah ïa ka sorkar. U la pynpaw ba ka seng ka thrang ban wanrah ïa ka jingïajuh ïajan bad ki nongtrei jong ki 28 tylli ki division bad ban ïatrei na ka bynta ka roi ka par jong ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Ha kane ka sngi ka seng ka la pynkup burom ïa u Bah Agent Star Kurkalang bad ïa u Bah Auspicious Lyngdoh kiba la ïarap lem ïa ki naduh ba la seng ïa kane ka seng bad ban pynurlong ïa ka jingthmu jong ka seng. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang jong u Bah Agent Star Kurkalang u la pynpaw ba u sngewkmen ban ïoh ban don bynta lem ha kane ka sngi bad ruh u la kyrpad ïa ka seng ban trei shitom ban ïarap ïa ki para ba ïatreilang bad ban ïakyrshan lang iwei ïa iwei pat. Ka ARSIAN ka la don ïa ka komiti kaba kyrpang, ka ja conference, ha kaba ki don ki briew ki marbar jong ka association jong ngi, te ha ryngkat jong kita iwei i Bah Auspicious Lyngdoh, nangta i Bah Agent Star Kurkalang. Ngi la ïadon bad ngi la pyrkhat, ngi la kumno ba ngin ïa jam shakhmat mynta kane ka association, mynta ka u bha u biang, mynta u jong ngi para ri iwei iwei. Association kyrpang bad kyllum lang ïa ki member jong ki association ha kaba ki lah ban pyni ïa ki jingsngew bad ki jingdonkam jong ki da ki kam bad ruh da ki jingïada katkum kane ka aiñ. Te kaba bi ban wanrah ïa ka jingtreikam kaba biang ha ka ri bad ban ïada ruh ïa ka hok jong ka ri bad ruh bad ïa kit lyngkol lem ha ka ban ïatei ïa ka imlang sahlang kaban long na ka bynta iwei pa iwei pat. Te kaba san ka jinglong dkhot. Kaba e, ordinary member baroh ki driver bad handyman kin long ki member jong ka association. Ka executive committee jong ka association kan don ha ka hok ban kyntait noh ïa uno uno u member uba dei u member jong kawei pat ka association lane uba la shah kynnoh kum uba bamsap lane u bym don ka jingkitkhlieh lane u bym don ka jingïatiplem lane kano kano ka jingleh palat u nongtrei u shah kynthup ha ka association bad kum u member ha ka jingsiew ïa ka bai rung kaba long ïa ryngkat bad ka bai bnai. Naduh mynshuwa dang kham rit nga ju sngewtynnat ba ngan trei ïa kano kano ka kam lada ka rit lane ka khraw hynrei ban noh synñiang ei ei pat de namar ka imlang sahlang. Te ha ka por kaba ma phi na ka liang ka ki kam jong phi ki wan ruh na ka liang jong nga nga dap da ka jingkmen ba ngan ïoh ban ïa ai jingmut lang. Te nga shait ong barabor haba ïa don bynta lang pat de ha kano kano ka kam lada dei kum u nongïalam lane tang kum u nongshah sngewbha ruh nga ju kyrpad ïa ki paralok ba nga ong nga dei tang u briew uba rit. Ka sap ka phong kaba u Kynrad u ai la i jingtip i jingnang da lei lei ngan ym kun tang ha lade. Te lada phi pdiang phim pdiang ruh hynrei ka da kaba khuid mynsiem ngin ïatrei lang. Te ïa phi ruh kumjuh ngam dei hi uwei uwei, ngam don kata ka khet ka shuki, ngam dei hi ba biang lut na dong sha dong, nga long hi kumba long ma phi. Te hynrei kaei pat ka lad ka lynti i jingnang jingtip katba nga don synñiang ei la i bor i ba lah nga kloi ban ïasnoh kti lang bad phi kumba ju long bad shi katta ruh ngin nang ïa ïaleh hi kumta. Kata ka dei ka jingkular ka jong nga ha khmat jong phi. Bad sa kawei pat ruh de phi dei shi bynta na ki nongtrei ba lehse ym ong eh tang na ka daw ba phi ïa ithuh phi ïa jan banduk banduk. U Kynrad u don la ka jong ka mang bynriew kaba ka jinghikai hapoh ka jaitbynriew jong ngi ka ong haba la kha ïa uno uno u briew lada kynthei lane shynrang u Kynrad u la mang ryngkat ïa u la ka dur ka dar kaba ïapher bad ha ka kyrteng kaba ïapher bad kumjuh ruh de la ka sap la ka bynta pat de ban im la i jakpoh la juh bynta la mang ïa ngi baroh lang iwei pa iwei. Phi ruh phi rung ha kane ka kam Ym dei eh tang ba jied ka sorkar, lehse ka dei ka bynta Blei ruh kaba U Kynrad u buh ha phi ban bat ïa kane ka kam. Te na kata daw haba trei pat de ïa kano kano ka kam, ngi dei ban kynmaw. Ka burom ïa lade ka long, kaba nyngkong ka long ba phi dei ban sngewthuh ba kaei ka burom ka jong nga, ba nga sngewsih ban shah beiñ, ban shah kynnoh lane ban shah kdew kti, ka dei ka burom jong nga. Te hynrei haba don kiba ïaroh, haba don pat de kiba ai mynsiem, katno ka jingsngewtynnat, khamtam ïa ki kam kaba ngi trei, ngi trei janai. Te ka mut ba ngi hap ban bat janai bha ïa kine ki lai tylli ki bynta. Ba kano kano ka kam kaba nga trei, ngan pyrshang katba lah ban ym don ki jingkdew kti lane ki jingthohbria ïa nga, ka kam ba nga bat, bad ïa ka department, bad kumjuh ïa sorkar bad ïa ka imlang sahlang hi baroh kawei. Kata ka dei kaei kaei kaba nga kwah ban ai mynsiem ha phi. Bad kaba lai pat de kumba ong mynne ka jingkitkhlieh. Haba don pat de ka jingkitkhlieh, phi poi tista sha la ki kam, phi kit khia ïa la ka kam, bad khlem artatien ka kam jong phi kan ym fail lane kan ym duna. Bad ha kajuh ka por, kat ym tang kata, phi dei pat ruh de ban don ïa kata ka mynsiem ba kane ka kam kaba nga trei ba la kitkhlieh kumba la pynshet, kan dei ka jingmyntoi ym tang ban pynïoh ïa ka bainong, ym tang ban pynïoh ïa ka bill kaba heh ïa u contractor lane ban pynkiew stet ïa ka department. Hynrei to tip, phi don pat ka bynta kaba khraw ba phin wanrah ïa ka roi ka par, ka jingmyntoi ïa ka imlang sahlang, ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kata ka dei kaba kongsan ba phi dei ban sngewthuh. Wan ïasnoh kti lang hapoh ka association ka jong phi, hapoh kane ka seng. Lada ym don makna kita kino kino ki kam kaba phi lah ban noh synñiang, phi lah ban noh synñiang kaba khraw ïa ka imlang sahlang. Hynrei to tip, tang ba la don ka jingïeit, ka jingïathuh ïathaw, kata lypa ka jingkmen ha ka mynsiem ka la don. Ka jingkmen ïa ngi ba kum kane ka sngi, ha kane ka por hangne ha Allilang Hall. Bad kumjuh ïa phi baroh kat kiba ïadon, da khmat phuh sap ki na ka diang bad na ka mon, khamtam ka association. Bad kumjuh ïa phi baroh kat kiba ïadon, da khmat phuh sap ki na ka diang bad na ka mon, khamtam ka association. Oh, khamtam ka association. Phi baroh kiba don lang, ki kynthei bad ki shynrang, ha kane ka sngi ba kyrpang. Dei ka sngi pynkup burom bad sa jingkynmaw junom arngut kiba la trei shitom. Ngi la ïaid shaphrang ïa kane ka kam, te ka jingpynlong, ka jingktah, ka jingktik ïa ka mynsiem ka jong nga ka long kaba ngin ïatylli, kaba nyngkong ka long kaba ngin ïatylli. Te kaba ar pat ka long kaba lehse ngi don ha ka jingeh, ha ka jingïaid lynti ka jong ki, jong ngi kum ki para driver. Te nga kyrpad ba nga dap da ka jingsngewkhia bha kaba khraw. Namar ba lehse ngi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ka ïap ka im, lehse lada ki don ba kum kita, ngi kwah ba ki kin pyntip sha ngi bad haba ngi don, lada ngi la ïaid shaphrang ïa kane ka kam, ka la don, lehse ka la don ka phon lane ka synñiang ba ngi la ïa don, ngi la ïa kham bun. Ka long lehse lada ki don kiba khlad lane kiba don ha ka jingjia kino kino bapher bapher, ka long ba ngin ai ïa ki kum khamtam ïa kito ki longïing kiba duk bad ki longïing kiba long kum ki para driver. Lehse mo kiba don hapdeng ka jingkyrduh kum kita ter ter. Te hooid, lehse ki don wat hapdeng jong ngi kum ki para driver kiba dang kim pat long ki regularized lane kiba la skhem ka kam. Hooid, na ka liang jong ka government ngi la sngewthuh ba ka message lane na ka liang ka jong ka, ka ong ba ha kane ka program kaba ngi, ha kane ka por kaba ngi pyntrei ïa kane ka association ka jong ngi ka long kaba kino ki kam ki long kiba la kham skhem ha kane ka tnat PWD bad kiba la kham skhem ïa ka kam kaba ngi trei. Te ki long kita ki nongïalam. Te lyngba jong ngi pat de ngi hap ban isynei lem lane ban ai mynsiem lem ïa ki, lehse ki long ki workshops lane kine ki hapoh jong ki workshops, te kito kiba dang long ki casual lane ki contract basis ruh, ïa kito ruh ngi hap ba ngin ïaleh pat da kiwei pat ki bynta kiba ngi hap ba dei ban leh. Hynrei ba ngin ong ba ngin pyrshah pat ïa ka sorkar, ba ngin ong ba na ka liang jong ngi ba ngi hap ban lada kim ai kata kata, lada na ka liang ka jong ngi ka sorkar kan ym ai kumta kumta, lada na ngi ki dkhot, lehse ki don na ka liang jong ki dkhot ki jong ngi kiba ong ba ngin lada ka sorkar kan ym pdiang ïa kane ka jingkren ka jong ngi lane ka jingpan ka jong ngi, te ngi hap ban pynlong ka jingdeng lama ïong lane ngin pynlong ka jingïakhih kumta ter ter. Hynrei ngi thrang na ka liang jong ngi ba ngin ym don kum kata, ngin bud dien beit ïa kane ka constitution kumba ka la buh, lane ki rynti, ki riti pynïaid kam jong kane ka sorkar. Te ngi pyrshang hi ban leh ïa kata, ngin bud ka la kat ïai lyngba kane ka jingai jingbit jong ka sorkar. Baroh kawei ka Meghalaya, hynrei ki para member baroh ki don ki para member baroh ba ki, lehse kiba don sha Garo, kiba don sha Garo, sha Jaintia, hynrei baroh shi katta ngi la khlur khmih lynti ba kin ïa snoh kti lang bad ngi kiba don hangne hapoh ha kane ka thaiñ. Hynrei tang na ka daw ba ngim ju ïoh ban ïa phone ei ei, hynrei nga ai khublei pat de na ka liang ka Jaintia, Ranikor, Mawkyrwat, ki ïa don lang bad ki Mawsynram kumta ter ter. Ngi don ha kane ka kum u nongïalam ha kane ngi lah ban ong jong ka East, te ngi kynthup lang ïa baroh hi kiba don sha West, sha East, kiba don shapoh Jaintia lane Garo Hills ruh ki lah ban long lang kajuh, ki dei lang kajuh hi kum ki members, te ki lah ban ithuh pat de ïa ki, ngin ym lah pat de ban leit shem lane ban pynpoi haduh kato ka jaka lyngba kane ka jingpynbna ka jong ngi mynta kan long kaei ka kum ka shithi kaba ki kin tip, kaba ki kin ïohi lem. Lehse la ki la long ki para driver ba la kham tymmen, ngin ym lah ban pule, ngin ym lah ban ithuh bha kumta. Lehse la lyngba ki khun lane ki bahaïing ki jong ki, ki lah ban pyntip lem ïa ki para driver khnang ba ngin ïoh ban ïateh song ïa kane ka kam ka jong ngi.